Artylli ki kynhun kiba la paw bha ha kine ki sngi ba mynta ki la poi sha ka jingïakhun final ban ïoh rah ïa ka thong lahduh, kata hapdeng ka Sumer FC pyrshah ïa ka MLP. Kine ki ar kynhun ki la ïashim bynta ha ka final kaba la long ha ka 5 tarik u Nailar 2023, kaba la long ha madan ïalehkai jong ka shnong Umdihar, Ri Bhoi District. Ha ka lympung jong ki kynhun lehkai kiba la rangbah The Veteran Tournament ba la pynlong da ka Forever Green, ha kaba ka MLP ka la lah ban ïoh rah ïa ka nam lahduh da kaba thep 6 gol pyrshah ïa ka Sumer FC kaba thep tang 1 gol. U kongsan ha kane ka lympung u la long u MLA ka Umsning, u Dr. Celestine Lyngdoh, bad u symbud kongsan u dei u Bah Eddie Grafin Kharbani, uba dei u General Secretary jong ka UDP Umsning Circle, uwei na ki samla rangbah ba la paw bha ha ki kam trei mon sngewbha. Kaba kham sngewtynnat hangne ka long ba arngut ki khlur ïalehkai bol ka jylla, kata u Bah Eugeneson Lyngdoh, uba la shongthait da ki phew tylli ki bnai, u la ïashim bynta lang ryngkat bad u Bah Aiborlang Khongji, ha kaba ki la mih khmat na ka kynhun Sumer FC, wat la kim shym la lah satia ban poi sha ka thong jingjop. Nang ïai bteng ïa kane ka kam babha ka jong phi. Ngi don i CI na ka Nongpoh Police ryngkat bad ka team na ki veteran jong ka police. Te ka veteran team na poh Sumer ha ka jingdon ryngkat jong i Bah Aibor, mo, Bah Eugene, Bah Eugene i la long ex MLA. Mo, te hynrei ka jingpoi jong i shane ka dei kata ka jingïeit ïa ka football. Ngi baroh ngi wan hangne namar ba ngi ïeit ïa ka football. Lada don ka cricket ym don ba wan peit kai. Kata ka jingïeit ïa ka cricket kam pat kiew. Te hynrei ïa ka football ha Meghalaya ka dei ka top sports kaba ngi sngewtynnat ban sngap. Te kumba nga la ong, ngam kwah ban kren jrong. Nga dang pyrkhat ban ïohi ba ki veteran te leh kiba la kham eh ka khohsiew ban pynkdor, mo, tip ma kiba dang fit suda. Ka dei tang ka nam veteran te hynrei haduh nud phi dang samla lut baroh. Hangne nga ngam dei player, ngan ïathuh ïa phi. Ngi itynnad ban ïa peit. Ngi wan hangne ban kyrshan, ban ïa ai mynsiem lang ïa ka jingïalehkai ka jong phi. Kumba ngi ong ba ka jingïalehkai football ha ka ri ka jong ngi ka la long doh long snam naduh ba kha ka kmie. Ngi tip tang ïa ka football bad haduh ynda tymmen ruh kumjuh. Kaei kaba kane ka Forever Young, Forever Green kaba la shim bynta ban pynïaid ïa kane ka football, dei kata ka daw ngi sngew, ngi sngew long forever sah namar ba ei, namar ka bol. Ka bol naduh ba khynnah haduh da tymmen. Bad kaei kaba sngewtynnat, nga ngeit skhem kumba la kren u samla ba shakhmat, ka don ka por ka bynta bynta kaba ki nongïashim bynta ki jingïalehkai football ka dei kawei ka jingïalehkai, don kiba ka dei na bynta ban kamai jakpoh, don ka bynta ba namar ka koit ka khiah. Hynrei nga shim hangne pat, ngam shim ïa kita kiei kiei baroh, hynrei nga shim ba ka jingwan jingïalehkai jong phi ki veteran kaba phi ai mynsiem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad ka dei ka football hi ruh ba ngi ïoh ban ïalehkai naduh u kpa bad u khun, u mama bad pyrsa. Ka dei kane ka football kaba ngi ïoh ban ïalehkai lang. Te ngi hangne ngi sakhi hangne ban peit ïa kane ka football, ïa kaei ka jingitynnad ka jong phi bad ïa kaei ka jingai mynsiem ka jong phi pat ïa ki khun samla. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne, ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi ka la dei ka thaiñ kaba kiew bha arsut laisut ha ka kam ïalehkai, ha baroh ki kam ïalehkai. Hynrei lada ngi ong ha ka kam football ngim pat don ka stadium kaba paka. Te nga ngeit skhem ba ka jingdon jong u MLA ka jong ngi hangne un prat lynti ban ïoh ïa ka stadium jong ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi. Khlem da dei ngim bishni ba lada ka ïoh kano kano ruh. Hynrei haba kane ka dei kaba ngi kyrpad ïa u nongmihkhmat jong ngi ba un wad ka lad ka lynti kumno ba ngin ïoh ïa ka stadium kaba paka, kaba ki khun samla jong ngi ki ïoh ban pynïalehkai ha ka rukom kaba dei. Na ka por sha por ngin shu ïeng sah hangne ba ngin ong ba ngin ai shi ai mynsiem katno ngin lah ban ai mynsiem ïa ki khun samla. Haba ki lehkai ki la kiew arsut laisut ba ong ïa phi. Hynrei ngim ïoh ka jaka kaba paka kaba ngin ïaleh. Nga ngeit skhem ba ka madan hapoh Umdihar ka dei kawei na ka madan kaba la biang. Kat haba ngi ka jaka ba ngi la leit. Ai burom ïa kane ka shnong kaba peit sha ka bynta namar ka madan ban ki khun samla jong ngi ki lah ban ïalehkai. Kaei kaba ngim sngew sarong kum ban ong, ka jingïalehkai hangne ki la dei kita ki star jong ka ri ka jong ngi, jong ka Meghalaya, kiba la shim bynta haduh ka national. Baroh shi katta ïa mareh shympuh, ïa mareh shano shano ban ïoh ban leit peit ïa kita ki nongïalehkai. Kum ban jer kyrteng, Bah Eugene don hangne, Bah Aibor don hangne. Kwah ban peit, hynrei ym poi kynmaw pat mynta ngi ïohi hangne hajan. Baroh shi katta peit tang ha TV, tang ha screen. Te nga sngew sarong ka jingdon ka jong phi ruh ka mut phi wan ban ai ym tang ban pyni ïa kata ka skill ka jong phi, hynrei phi encourage ruh ïa ki samla ki jong ngi ba kane ka thaiñ, ïa kaei ka sap kaba phi don, ngi kwah ba phin ai lang sha ki khun samla jong ngi na bynta ban kiew ka ri ka jaitbynriew. Tang kine ki ktien ngam kren.